Katei ka jingthang ïa u tyngshop jong u Dr. Mukul Sangma hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Pyndap Saibon ka long ban pyrshah halor ka jingkyrmen jong ka sorkar jylla ban phah noh ïa ka jingmynjur ïa ka Village Administration Bill kaba la poi haduh u pud ba u Working President ka seng un shah thngan mynta la shi taïew pura. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki dkhot nongkitkam jong ka KHNAM bad ki riew paidbah kiba la tuid sha kane ka jaka shah thngan jong u Bah Adelbert ban sakhi ïa kane ka jingthang ïa u tyngshop jong u Dr. Mukul. Jingkyrmen jong ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong Dr. Mukul Sangma ban pynlong aiñ ïa ka Village Administration Bill kaba ka District Council ka la pass. Na ka liang jong ngi ngi sngewkhia namar ba ka sorkar kumba ka long mynta im ba ka thmu ban pynduh jait bad ban pyntrein ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingbym pynlong aiñ ïa kane ka Village Administration Bill kaba long ka aiñ ban ïada ïa ki dorbar shnong bad ïa ka bor jong ki rangbah shnong. Ka long kum kaba ka jingpyrshang ban pyntrein shisyndon ïa ka jaitbynriew ka long kumba rat naduh na tyllong ïa ka jinglong trai jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata nga sngew ba ngi kum ka seng bad kiwei ruh ki paralok kiba don lang hangne ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur bad ngi pynrem jur ïa kane ka jingkyrmen ïa ka sorkar bad ngi dawa na ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam noh bad ban pynlong aiñ ïa kane ka Village Administration Bill. Ha kajuh ka por ngi shim ka kabu ha kane ka por ban kyntu bad ban kyrpad ïa ki rangbah shnong kiba don hangne ha sor Shillong, ha khapsor bad ha nongkyndong ban ïasnoh kti lang ha kane ka jingïakhih kaba ngi ïakhih ym na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi hynrei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki longdien ki mandien, jingmyntoi jong ngi kum ka jaitbynriew. Ha kaba ïadei bad kane nga sngewsih ban ong ba na ka liang jong u Mukul Sangma u la pyrshang ban buh ïa ki agent, kiba bun ki agent mynta ki la ïaid ha ka kyrteng jong ka seng bhalang bad ki riew shibet ban pynsngewthuh bakla ba kane ka Village Administration Bill ka long kaba don ka jingduna. Hynrei kumba ka long ngi la ju kren barabor, lada ka duna shispah ba duna ruh lah ban amend ïa ka shispah sien ruh. Te nga sngew ban ong ha kane ka por ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ïa baroh u paidlang jong ka Bri u Hynñiewtrep ban ai lem ka jingkyrshan ka kti kamon ka kti kadiang ïa ki seng bhalang, ki seng saiñ hima sima, hooid bad ki briew kiba don hangtei ka bor kiba dei ki Khasi ban ïarap lem ban pynlong aiñ noh ïa kane ka Village Administration Bill. Te mynta na ka daw ka jingkyrmen jong u Myntri Rangbah u Mukul Sangma na ka liang ka seng mynta kum ka jingpyrshah ïa u ngin thang ïa kane ka tyngshop ka jong u Dr. Mukul Sangma ba long Chief Minister jong ka Meghalaya kum ka jingpyrshah ïa ka jingpynlong aiñ ïa kane ka bill.